Chief Minister jong ka jylla Meghalaya, u Conrad Kongkal Sangma, ha ka 23 tarik u bnai Naiwieng 2022, u la ïalam ïa ka kynhun myntri ban leit jngoh ïa ki longïing jong ki lanot shah siat ïap ha ki pulit Assam, kaba la jia ha ka shnong Mukroh. La synran lang ïa u Myntri Rangbah da u Deputy Chief Minister Bah Prestone Tynsong, u Minister jong ka tnat PHE Bah Raniton Lyngdoh Tongkhar, Urban Affairs Minister Bah Sniawbhalang Dhar, bad Social Welfare Minister Bah Kyrmen Shylla. U Myntri Rangbah Conrad Kongkal Sangma u la leit jngoh ïa ki bahaïing jong ki lanot bad aiti ruh ïa ka pisa jingïarap kaba 5 lak tyngka uwei, bad u la pynpaw ruh ïa ka jingsngewlem sha ki bahaïing. U Myntri Rangbah u la ong ba ka sorkar ka la rai ban pyndam ïa baroh ki program sorkar bad ki tamasa kum ka dak ban burom ïa u nongshong shnong ka Mukroh. The wife and that. She's the wife? She's the wife? No. This women is the mother of this guy.